Ha kane ka por mynta nga kwah ban kren na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pule ha kane ka por. Na ka kitab kaba 2 Ki Syiem, kane ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 16, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Utei u la ïathuh, wat sheptieng naba kita kiba bat ngi ki long kham bun ban ïa kita kiba bat ki. Bad u Elisha u la duwai bad u la ong, A Trai, nga kyrpad ïa me to pynpeit ïa ki khmat jong u ba un ïohi. Te U Trai u la pynpeit ïa ki khmat jong uta u samla ba u la ïohi. Te ha khmih, u lum u la dap da ki kulai bad ki kali ding baroh sawdong u Elisha. Shuwa ba ngin kren, nga ai khublei sha phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ba nga dap da jingsngewieit, jingsngewkmen ïa phi uwei pa uwei baroh kaba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba nga ngeit U Trai jong ngi u don beit ïa ka khubor man la ka sngi ïa kaba un pynsngew hapdeng jong ngi. Ainguh ba ka khubor step ka la dap lai snem mynha ka 20 tarik, bad ngi ainguh ïa U Blei ba ngi la ïaid mynta ha u snem uba saw. Ba nga ngeit ba U Trai u nang don ryngkat ruh ha une u snem ïa kaba ngi nang ïoh ban ai ban ïai sam ïa ka ktien ka jong U Blei naduh kaba sdang biang jong une u bnai September haduh ban da poi biang te u September jong u snem 2024. Ba nga ngeit ngin nang ïai continue, ngin nang ïai phla, ngin nang ïai sakhi, ngin nang ïai ïathuh, ngin nang hikai ïa ka ktien ka jong U Blei tad haduh ka sngi ka jingwan ka jong U Jisu Khrist. Ba nga ngeit ka ktien ka jong U Blei ka long jingkyrkhu ïa phi, nga ngeit ba ka ktien jong U Blei ka la ai bor ïa phi. Bad ha kane ka sngi nga ngeit ruh ba kane ka ktien ka jong U Blei ka long jingkyrkhu ïa phi. Kane ka jingjia ka long ba ki Syria ki la wan ban hiar thma ïa ki Israel. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba u Elisha ba u la don ruh uta u samla ryngkat bad u. Ba une u samla haba u la ïohi ïa kita ki nongshun ba ki wan ban ker tawiar ïa ki, u la sheptieng haduh katta katta. Bad ka jingsheptieng ka la wan ha u. Bad u ïohi beit tang ïa kane kawei ba ka jingshah jop lane kata ka jingrem ka la wan ha ki. Lane kata ka jingshah thombor, kata ka jingshah tan mraw, lane kata kaba long negative te ka la wan beit ha ki. Namar haba peit shisha ïa kita ki nongshun, ani la ima shisha. Haba peit shisha ïa kita ki kali kulai, kita ki shipai jong ki Syria, la ima haduh katta katta. La ima shisha. Hynrei U Trai, mo, um pat pynpeit ïa ki khmat jong une u samla, namar um ïohi ïa kata kaei kaba don shalyndet pat. U ïohi beit tang ïa kata kaei kaba u ïohi da ka khmat ka jong u, hynrei um ïohi ïa kata kaba shalyndet. Hynrei dei tang u shakri jong U Blei u Elisha u ïohi ïa kata kaba shalyndet. Ba dei tang u ïohi. Ba u kren ïa kine ki kyntien, u ong ba, te u la ïathuh, u ong, wat sheptieng naba kita kiba bat ngi ki long kham bun ban ïa kita kiba bat ki. U ong ba kita kiba bat ngi, kita kiba don ha ka liang ka jong ngi, kita ki angel ki jong U Trai, kita ki kali kulai ki jong U Trai ki kham bun te ban ïa kitai ki jong u nongshun. Te lehse kane ka por ka mynta ruh phi i tang ki jingeh suda kiba ker tawiar ïa phi. Phi i tang ki jingeh suda, tang ki nongshun suda ha ka business ne ha ka jingtrei ki jong phi, i beit tang ki nongbishni suda, i beit tang ki nongïaleh pyrshah ïa phi lane kita kiba shu ap beit lano ban pynflop ïa phi lane ban pynrem ïa phi lane ban pynduh ïa phi na kine ki kam ki jingtrei ki jong phi. Phi shu ïohi beit ïa kata beit, ïa ki nongshun, phi shu ïohi beit ïa ki ksuid ki khrei, shu ïohi beit. Wat haba phi phohsniew ruh shu phohsniew beit tang ïa ki ksuid. La shu ïohi beit tang kiei kiei kiba sngewtynnat. La shu ïohi beit tang ïa kiei kiei kiba pynsheptieng, kiba pynsuhjer ïa phi. Bad ka jingim ka jong phi shisha ka long sohsat, bad ki briew ki ong ba, ma u doktor u ong ba phi don jingpang depression. Phi la long depressed haduh katta katta namar haba phi peit ïa kine ki jingeh ki jingïaleh ka la jur palat haduh katta katta. Te dei tang kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi em, ba nga duwai ruh ba U Blei un pynpeit ïa ki khmat jong phi. Namar ba kynmaw kane kawei, ha ka jingïaid lynti ka jong phi, phim dei ba phi don marwei. U Trai u don bad phi, bad ym tang U Trai, hynrei U Trai u don bad ki angel ki jong u. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, phim dei ban sngew sheptieng, phim dei ban sngew khuslai ka jingim ka jong phi. Namar uta uba don ha ka liang ka jong phi em, u kham bun te. Ba kita kiba don ha ka liang ka jong phi ki kham bun ban ïa kita kiba don ha ka liang jong u nongshun. U ksuid u lah ban don katno, um lah ban don bun, kham bun, lane kham khraw ban ïa U Trai uba don ha ka liang ka jong ngi. Te dei tang ka Baibl ka kren ïa kata, lada U Trai u don ha ka liang ka jong ngi. Nga shu kwah ban pule kane mo, na ka shithi ka jong u Paul sha ki Rom, u ong kumne na ka kyntien kaba 8, kane ka dkhot kaba 31. Kumno te ngin ïa ong ïa kine kiei kiei ruh, lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uban ïaleh bad ngi? Lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, lada ngi ngi long, mo, ha ka liang ka jong U Trai, ba U Trai u long na ka bynta jong ngi te, uei uba lah ban ïaleh ïa ngi? Kata ka dei ka jingshisha, te dei nga kwah ban ong ïa phi, lada phi phi don bad U Trai, lada phi phi ngeit ha U Trai, ba lada phi phi don ha ka liang ka jong u, ba ma u u don ha ka liang ka jong phi, uei ba lah ban ïaleh pyrshah ïa phi? Te dei nga kwah ban ong ïa phi, wat ju sheptieng ïa kine ki jingeh ki jingïaleh kiba ker sawdong ïa phi, wat ju tieng haba phi peit ïa kine ki jingïaleh. Te ka daw ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba u Elisha u la duwai bad u la ong, A Trai, nga kyrpad ïa me, to pynpeit ïa ki khmat jong u ba un ïohi. Te U Trai u la pynpeit ïa ki khmat jong uta u samla ba u la ïohi, te ha khmih u lum u dap da ki kulai bad ki kali ding baroh sawdong. U Elisha. Phi, kane ka dei ka jingshisha ba haba ngi peit da ka khmat ba kynja mynsiem ngin ïohi te ïa kita ki kali ding, ïa kita ki kulai ki jong U Trai, kita ki shipai ki jong U Trai, bad kita ki angel ki jong U Trai te ki don sawdong ïa ngi. Sawdong ki ker ba kin ïada ïa ngi. Te dei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Trai un plie ki khmat ba kynja mynsiem ki jong phi. Phi la sngewsih palat, phi la sngewslai palat, phi la sheptieng palat ïa kine ki jingeh ki jingïaleh kiba ker sawdong ïa phi. Ka Baibl ka ong hangne ba U Trai em u da shoh matlah ïa kita ki shipai jong ki Syria haduh ba ki da matlah. Ba nga ngeit lada U Trai u don ha ka liang ka jong ngi, ym donkam ba phi phin sheptieng, ym donkam phin ïaleh ïa ka thma, namar ka thma ka dei ka jong U Trai, kaei ba phi dei ban leh, ba U Blei u la buh ïa phi, tang kawei ka kam ba kata ka long ba phin shu kynud ïa ki jingrwai ba kynja mynsiem, kynud ban ïaroh ïa U Trai, kynud rwai mane. Ym dei tang ba shu kynud ruh, pyrta ïam ha khmat jong U Trai, rwai, ïaroh, jaw ki ummat jong ka jingkmen. Jaw ïa ki ummat ba phi ithuh ïa U Trai, ba U Trai u ïeit ïa phi. Te dei da kynmaw phi dei ki briew kiba kordor ka jong U Blei, phi don ha ka liang ka jong U Blei, phin ïohi beit ïa ka jingjop. Ka jingjop ym dei tang kata kaba kynja doh, hynrei phin ïohi ka jingjop kaba kynja mynsiem. Kynmaw kane kawei, u Stephen ruh hooid ha kaba kynja doh la i sha kumba la shah rem. Namar u shah kongmaw ha kita ki Jiw. Hynrei ym dei u shah rem, hynrei u jop namar u i ka bneng, u i ki angel. U i U Trai ha ka kti kamon ka jong u, ha ka bor ka jong u. U khlem shah rem, i lada i kumba shah rem ha kane ruh, hynrei u khlem shah rem. Namar u don ha ka liang jong u nongjop, ka bneng ka plie na bynta jong u. Te dei nangta lada phi don ha ka liang ka jong U Trai, phin ym sheptieng shuh ïa kiei kiei kiba ki nongshun ki mut ban leh ïa phi, lane u Soitan, lane kita ki bor jingdum ki mut ban leh ïa phi. Kynmaw kane kawei, ki Khristan ki la shah bret mo ha kato ka stadium, te khot ka Colosseum. Ïa kaba, oh, da shisha ki la buh ïa kita ki sing kiba thngan, ki sing, oh, kiba runar, hynrei haba ki shah bret hangta ki khlem sheptieng. Namar kim ïohi ïa ka jingshah rem, namar ki ïohi ïa ka jingjop, ki ïohi ki angel ka jong U Blei, ki ïohi ïa ka bneng, wat la ka jingïap ka long shisha ka jingjop ïa ki. Kumba u Paul u ong, ïa nga ban im ka long Khrist, ban ïap ka long ka jingmyntoi, ta ka daw lada ïap ruh ka dei ka jingmyntoi. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat nym sheptieng ïa kiei kiei ruh. Phi im, im na bynta U Trai, da ïap ruh phi ïap hi na ka bynta U Trai, bad phi ïoh ïa ka jingmyntoi ha U Trai. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, ym donkam ban khuslai kiei kiei ruh. Ïa kane ka jingim shisien phi la dei uba ngeit, phi dei u nongjop. Ba nga ngeit lada ki don ki jingeh ha kane ka pyrthei kaba mynta, lada phi dang kwah ban ïoh ïa ka jingpyllait, ba phin ïoh ïa ka jingkyrkhu, phin ïoh sha ïa kata ka jinglaitluid kaba shisha na ki ram ki shah, jingeh jingleh, ki jingshah thombor ki jong phi ïa ka jingim, teng teng phi sngew kumba la shah rem. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, U Trai un sa ïarap ïa phi, U Trai un sa leh ïa ki kam ba, bad dei nangta U Trai em u don ïa kata kaba jop ban ai na ka bynta jong phi, u don ïa ka jingjop ban ai ïa phi. Te dei nangta wat ju khuslai, ta ka daw ka jingim jong ngi kumba nga kren ha kine ki sngi, ong shu kmen beit. Shu kmen beit namar ba balei, ba U Trai u don ban leh ïa ki kam ba na bynta ka jingim jong phi. 2 Chronicle ka lynnong kaba 20, ka dkhot 15, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Bad u la ong, to shahshkor phi ki Juda baroh bad phi kiba shong ha Jerusalem, bad me u syiem Jehoshaphat, kumne u ong U Trai ha phi, wat sheptieng lymne wat khaw-eit namar une u paidbah bakhraw. Namar ka thma kam long ka jong phi, hynrei ka jong U Blei. Hangne ka ong ba ka thma kam dei ka jong phi, ka thma ka dei ka jong U Blei. Ta ka daw ong wat sheptieng. Ka ktien jong U Blei ka ong wat sheptieng. Wat sheptieng lymne wat khaw-eit namar une u paidbah. Te wat ju tieng. Ka Baibl ka ong ba kita kiba sheptieng em, kin ym ïoh ïa ka bneng. Kiba sheptieng em, ka jaka ka bymjukut jong ki, kita kiba khaw-eit, kiba sheptieng, ka jaka ka jong ki ka long ha ka pung ka ding. Ta ka daw wat ju sheptieng kiei kiei ruh. Namar U Trai u don ha ka liang ka jong phi. Kwah ban duwai na bynta jong phi ha kane ka por, nga tip ba kan ym slem, U Trai un leh ïa ki kam bah ha ka jingim jong phi. U Trai un shoh ïap noh, lane un shoh matlah ïa kita kiba wan ban ïaleh pyrshah ïa phi. Kin matlah kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kmen. Lada phi dang don ba kane ha jingeh, kmen namar ba ka jingjop ka la hajan. Kmen ba ka jingpyllait ka la hajan. Kmen ki kam bah ki jong U Trai ki la hajan. Te dei nangta wat ju peit ïa kine ki jingeh, wat ju peit ïa kine ki jingïaleh, hynrei nga ngeit ba U Trai un pynpeit ïa ki khmat ba kynjam mynsiem ki jong phi, ba phin ïohi ba U Trai u don ha ka liang ka jong phi. U Trai uba la dep kren ïa kata, Hebru ka lynnong 13 dkhot ba 5 ka ong, ngan ym ïeh noh ïa phi da lei lei, ngan ym leh lyndet ïa phi da lei lei, sa kaei pat phin nang khuslai. U Trai u dep ong ïa kata, ngan long ryngkat bad phi ïa la ka sngi haduh kaba wai noh jong ka pyrthei. Kata ka dei na u Mathaios lynnong ba 28 ka dkhot ba 20. U la dep ong te U Trai, te ka daw u la dep ong em, u la ong. Kynmaw Hebru lynnong 13 dkhot 8 ka ong, U Jisu u long ujuh mynnin, mynta sha bymjukut u long kumjuh. Ïa kaei kaba u la ong mynshuwa u long mynta, u long ruh kaban sa wan. Te dei nangta ïa kaei ba u la kren un leh beit, ïa kaei ba u la kular em ïa kata un pyndep beit. Te dang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat sheptieng, wat ju khuslai ïa kaei kaei ruh. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta mo, ngin ïa duwai. Trai, ha kane ka por nga duwai na bynta ki khun ki jong me, bun na pdeng jong ki ki sheptieng, ki khuslai. Pynpeit ïa ki khmat ba kynjam mynsiem, Trai, kine ki khun kin ïohi ko Trai ba me ba don ha ka liang ka jong ki, ba Trai kita ki kali kulai, ba kita ki paid ïapom ki jong me ki don ha ka liang ka jong ki ko Trai, ba kita ki kali ding ki don ha ka liang ka jong ki. Haleluia. Trai, pynpeit ïa ki khmat, Trai, pynplie ïa ki khmat jong phi, ba phin ïohi U Trai, phin ïohi kita ki paid ïapom ki jong u kiba don ha ka liang ka jong phi. Haleluia. Naduh mynta ka sngi phin long briew ba suk, long ba kmen, ba ïaid da ka jingkyrmen, da ka jingngeit, ym dei da ka jingïohi. Phin ïaid beit da kata kaba phi sngewnguh ïa U Blei, ïa kaei kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi kane ka sngi, ba phin long ki briew kiba jop, ki briew kiba kmen, ki briew kiba dap shisha da U Mynsiem Bakhuid. Ba Trai ai ka jingjop ïa kine ki khun, ai ko Trai ïa ka jingjop kaba khraw jingim jong ki. Haleluia. Phin biang kamai kajih, phin biang ka ïoh ka kot, phin biang ka koit ka khiah, phin biang beit ïa ka ïing ka sem, phin biang beit. U Trai un pynbiang beit na dong sha dong, ym don kaei kaei kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa phi, ym don kaei kaei ban thombor ka jingim jong phi. Phin ïaid kum ki nongjop, ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi ha. Wat ju khuslai, wat ju sheptieng, wat ju kawei. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ka jingjop ka la hajan. Wat khuslai. Phin ïohi ka kam bah jong U Blei. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.